Hakalenti kem bat ki surop jong ka kendai lang. Hapadeng ka jing sawa ki kali bat ka jing syai ki lat ki bat haba. Ka kong dari ka yeng man la kamit. Ka kemat jong ka bon da ki vong pernai. Hendrei hapo ka do anut jong ka don ka jing dum ka bakrao. Namal ka jing long lok bat ki paralok ki basniu bat ka rukom im ka babakla. Ka kong dari ka langob hakani ka kam dimet. Ka kam ka baka isi ihi daladi. Hendrei ka baka im sngi namal ka jing penshoy ka perthei. Ka kong dari kampat jutip nesno thu bahasa phang ublei. Hendrei ka snow ba ka long ka babita ka ba knit bat ka ba klem jing kermen. Hendrei ka ba ki sngi kinang yat ka men siam jong ka kanang kia. Man na kamit ba ka lek pai shayin. Ka snow kumbadon ka kenja ka ba thar ha ka do onut jong ka. Ha ka wi kamit kapor kala day kumba kala architeng ay min min ka surop kala kenja bat ka kong dari kam shem la yo nong di ha ka ba kut jong ka mid ka ba ka dang pen kre ban lik phai shayin bat kamen siem ka ba khia don way ubrio uba wan shaka ula pek lung yaka bat ula pili kong dari balai ka do no jong ki ka khia kapta da ka jing snow ram ka kong dari ka lal ngo bap tek yo klem da ap ya ka ban kren ula ong biang u blei u iet ya pi hadu ka ta bat u kwa ba pin wan sha u man ta hi aya ka do nu jong pi ha u bat tu kla ka ba mut shisha un pan kla but pan long ya pi ka ba thamai u blei u la ban pan long ya ka ba klem la long ban long ka ba la un yarap bat un tan thia ip shwa ba un let ula ong ai ngan duai na ka banta jong pi bat mar ba ula dep ban duai ula yat bat ula cha no hapdeng kamit ka kong dari klalik phai shayin da ka jing snow thut ka ba khrao kala dem kho asiu ha ka kamra jong ka yam pat do anud namal ka tip ba ka im ha ka pom Hendrei ka smoke pan badon ublei ubadang iet yaka ka brio ba im hakapom. Kalalinyar hapo ka do anut atrai lada midon shisha sngubhaya rap yanga shabit yanga bantit ba pidon hangni watla nga long ka ba pop ka ba de la ka met kumni to map yanga atrai kada yam kthang hakata ka por ka jings art ka ba kraw ka laptop ya ka do anu jong ka bat kala snow ya ka jing sawa ka ba jem ka ba ong na la map ya pha ku khon jonga nadu kata ka miet ka jing im jong ka kong dari kala dur bak labang haka sni ka ba but ka klem lik shu bandim net Hendrei kala lik ban wat iki para kan thei ki ba don ha ka ju ka jing long kumba ka don man shua kelas dang bani lap shapang ka jing map jong ublei kala ya thu ha ki ba ublei ula ban le ya ka ba krem la long linba ka kong dari utrai ula trei kam ka ba krao bat chibuon ki kan thei ki ba don ha ka pom ila kala ka ba mut bat yo ya ka jing la yo hadu kini kisni ka kong dari kadang yad haki limpi jong ka kendai la Hendrei om shu kung ka kenthei di met Hendrei kung ka nong yalam kubor jong ka jingkermen kadang yalap shapang ublei uba ma ubat uba penong tangmai ya ka jingin